This is Storyteller Lyndon. Ha kata ka por uta u khynnah u ong, khie leit noh bad wat shu wan shuh hangne ban pynjot ïa kine ki tyrso jong u kynrad jong nga. Haduh nangta um don ba wan pynjot shuh ïa kine ki kper tyrso. Une u khun u ju sngewrem ïa lade namar ba um ju don kpa. Bad ki para khynnah ki ju ong ïa u u khun pongka. Haba man ka sngi ki khynnah ki pyndom ïa u kumne, u kylli na ka kmie, mei, balei ba ki briew ki ong ïa nga khun pongka? Hynrei ka kmie ka sngap la ka sngap. Te katba nang ïaid nang ïaid ki bor u nang kham heh, u la kylli na ka kmie, mei, shaei pa jong nga? Hynrei tdot ka kmie, kam ïathuh. Man ka sngi u kylli ïa ka kmie shaphang u kpa, hynrei ka kmie kam ïathuh. Bad dei ha kawei ka sngi, haba u kylli na ka kmie, bad ka kmie ka bitar bad ka dom ïa u. Bad naduh kata ka por u la hun, bad u la suk ka mynsiem, bad um ju kylli shuh naduh kata ka por hi. Jong nga. Te uta u khynnah u la shong shakri noh, lane u la trei noh ha kata ka ïing syiem. Hynrei une u syiem ruh um tip ba uta u dei u khun jong u. Une u khynnah ruh um tip ba u dei u kpa. Namar balei? Ka kmie jong u ka khlem shym ïathuh ïa u. Dei ha kata ka por ki nongkit ktien syiem jong u syiem Persia ki wan ha ka ïing syiem jong uta u patsha lane u syiem uba khraw. Ynda ki la poi sha kata ka khyrdop ïing, ki peit ïa ka ïing paki dulan, ka jingphuh jong kata ka ïing syiem kaba la oh shrong da ka ksiar bad ki mawlynnai. Ynda ki la rung ha kata ka ïing, bad u syiem bad ki montri ki la pdiang burom ïa kine ki nongkit ktien syiem. Ynda ki la shong, ko syiem, ong kine ki nongkit ktien syiem, ka ïing syiem jong phi ka la long kaba la khraw bad kaba la itynnad haduh katta katta. Hynrei sa tang kawei ba dang duna. U syiem u ong, kaei kaba dang duna ha ka jingpeit jong nga i kumba la biang lut. Ïa ki mawkyndon nga la suit da ka ksiar. Ïa ka kynroh nga la pyndait da ki mawlynnai. Sa kaei shuh ba dang duna? Kine ki nongkit ktien syiem ki ong, ko syiem, lada kane ka ïing syiem jong phi kan don sa ka paru ksiar, kaba mut phi la dei sha u syiem uba khraw tam na ki syiem kiba khraw baroh. Te une u syiem u la ong, naei ban ïoh ïa kata ka paru ksiar bad ka don haei? Kine ki nongkit ktien syiem ong, ka don ka paru ksiar bad ki syiem ka pyrthei baroh ki ïaleh ban wad ïa kane ka paru ksiar. Hynrei ym don ba ïoh. Te hangta une u syiem u la sdang ban sngewthuh, ban concentrate bha shaphang kata ka paru ksiar bad u kylli shi kylli, ka don haei kata ka paru ksiar? U ong, kata ka paru ksiar ka don shaba mih ka sngi. Hynrei ngi ngim da tip bha. Te hynrei baroh ki syiem ka pyrthei, lada kin ïoh ïa kata ka paru ksiar, un long u syiem uba khraw tam. Kita ki nongkit ktien syiem ki sah shi miet bad ki leit noh. Une u syiem um ïohthiah shuh. U la khot ïa ki montri ha kawei ka step, u ong, nga kwah ïa ka paru ksiar. Wat jingtip nangno yn ïoh ïa kata ka paru ksiar. U la pynbna ïar ïa ka hima baroh khoit ban wad jingtip haei ka don kata ka paru ksiar. Ynda la wad na ki riewtymmen, ki ong, kata ka paru ksiar ka don ha ka syiem Kutimuni. Kata ka syiem Kutimuni, ka syiem kaba khraw tam ka dei kata. Ong, haei ka don kata ka Kutimuni? Kita ki ong, kita ki pukir ki ong, ka syiem Kutimuni ka dei kaba thiah hynriew bnai bad ka khie hynriew bnai. Ngim tip ïa ka jaka shaei ba ka don, hynrei ka don sha jaka ba mih ka sngi. U syiem u la pynbna ïar hapoh ka hima ba mano mano ba lah ban ïoh ïa ka paru ksiar un ai da ka buskit kaba heh bha. Ha kata ka por ba ki khun jong u ki la ong ïa u kpa, ko pa, ngi ruh ngin leit wad ïa kata ka paru ksiar. Te hangta u kpa u la kmen shikatdei eh ïa ka jingkren jong kine ki khun. Kumta u la pynkhreh pynkhrum ïa ki, u la pynbiang ki kulai ïa ki ba kin leit. Bad ki khun ki la ong, ngi dei ban ïalam ïa une u khun pongka ba un shet ja ïa ngi. U kpa ïa kata ruh u la pdiang, bad kumta u la pynkhreh lai tylli ki kulai kiba heh bad kiba khlaiñ na ka bynta jong ki ban leit wad ïa ka paru ksiar. Ynda ki la mih na ka ïing syiem ha kawei ka step kaba phyrngap bha, bad ki la ïaid beit shaphang mihngi. Ynda ki la ïaid la jngai jngai bah nangta, ha ki ar sngi lai sngi, ka la dei ïa ki ba kin shong thait, ba ki la thait. La ki la poi ha katei ka jaka, artat ba la dang ïong reng ka miet, ki la wad ïa ka jaka sah ba sah. Ynda ki la wad, ki la lap ïa kawei ka ïing ba ka don kawei ka tymmen. Te hangta ki la kyrpad ïa kata ka tymmen, ki ong, ko Meira, ban ai ïing basa lem ïa ngi ba ngin sah. Ta ka Meira kaba don marwei ka ong, shaei khun phi ïaleit? Ka ong, ko Meira, ngi wan ban wad ïa ka parok siar. Te tang hangta hi kata ka tymmen ka la shah ïa ki ba kin sah. Bad ki la thiah miet ha kata ka ïing. Bad ki la sah ha kata ka ïing bun bun sngi. Lashai mynstep ki la ong ïa u khun pongkha, ma me, me nang shet nang tiew, ma ngi ngin leit wad. Bad kumta ki leh man ka sngi. Ha ka jingshisha, une u khun pongkha ruh u da kwah haduh katta katta ban leit wad ïa kata ka parok siar. Hynrei kine arngut ki khun syiem kim ai lad ïa u. Te ha kawei ka sngi, ha ka mynsngi ynda la dep shet dep tiew, dep pynbiang ka bam ka dih na ka bynta kine ki khun syiem, u la ong ïa kane ka tymmen, ko Meira, to seh shah ïa nga ruh ba ngan mih. Pynïarap lem peit phi ka shet ka tiew, bad shim kane ki pisa ngan ai phi. Bad nga ngan sa wan, ngan leit tang shiphang, bad ngan sa wan kloi. Te hangta kata ka Meira, peit mo, wan kloi, ïoh shah mai ma nga shibit. To. Te hangta u la mih, tang ba la mih shabar, u la sei ïa uta u hynñiewtdong jong ka kulai bneng baïong.